हाय रेड फेस नाम घूमते हो हाय रेड फेस मेरे सवाल पातू पाती रेड फेस मिलता है पातू पाती कुछ नहीं प्रॉब्लम हाय lalu kita kuat kan hai hui patu pati nggak bah beri kang hap filter ya kedua ya ka beb harus it's not a hui hai patu pati penja kalain ya ka story jangan hai hui ka beb ka tadi haspa hui hai patu pati ek khele de ek bar patu pati kem yang ngaladapi ko Najing kila det keren wana mele live ngan lebek ngan wajah ka hok ajong bak hok kiwe. Oh my god. Hui patu pati. Kani ka kena hadin ka jingyo FIR naki khasi student unit naki thain Bangalore bat naki seng balang baper na kani ka jela kamtam naka liang jong ka seng hitu ila sim ya ka senjam bakin ai jing sneng daka bating ya kani ka kena bat kila karpat ru ya kipai ba kat bala kinyaile ban report ya ka channel jong ka bat menta kala ulong sya ya ka jing karpat jong ki seng hitu kat kum ka jing tip layo ban lom bah ka Instagram jong ka kidon ki followers 100,000 tami ai bat menta ya kani ka account jong kani ka kena kala sya blog bat kamla syu ban one live bat kani ki jingla balayo ban khang no ya ka Instagram account jong kani ka kena kalong sya kum ka dak jong ka jing job bat ka peniru bat jingai teli jong ka chat ben riu jong kani ka brinyu terap bat hakane ka por ngidi ban ai publik kerpang ya ka seng balang hitu ya ka khasi unit student nasa Bangalore bat ngidi ban ai publik kerpang ya ka chat ben riu jong kani ka brinyu terap wala penlong ban yamil syakmat ban ai jingkersan pura ya ka seng balang hitu bat om tang na bata seng balang hitu henry kalong ki bakta ya ka mat yong bat ya ka pura makor jong ka chat ben riu bat ya ka jelahi baro kowe bat ka basusi kalong bakane ka kena kala pli biang sada kowe ka account Instagram jong ka mata kasni henry ka jing sim senjam jong ki seng balang baper banai jing seneng bat banwan ra ya ka jing kala ka jing em jong ka ba kane ka kena kanu milin siu na din nang ni skmat bakan kuntho ban keren po ya ka jat ben riu khasi jongi henry da ka bayo biang sada ko we Instagram account mai jong ka pas dang biang da ka ju ka sur da ka ju ka jingmot da ka ju ka tin ke baju milin ban kuntho ban keren po ya ka jat ben riu khasi jongi ka ka account jong ka bat ini ba ro jing le jing peni ya ki jing tam seneng bat jing klema ko jong kane kena kapun susi ya ka jet bedriu jong kan ka brinyu terap bat ya ka jelahi baru kowe bat kani ka kena kala ai kerteng ya ka Instagram account mai jong ka da ka niki beb akani ka por ngakan mau ya kowe ka jing keren jing riu handai dokumen bagi juai ong ka tudong jong ka so ko bakudor num don bala ban penbej lanu ru am dalile ru am kani ka jing sisya bat ka basu ya hapa bat kani ka kena te tang tahi parlok akani ka por kani ka video jonga ya saisen kuble si ajar ngo pilang baru yu piwe kani ka por bat da fias tunat perlok sungu bahasa lekat bala ban like ban share ban komen ban buat kelet ban num subscribe ya ka YouTube channel jangan. अरे कहना क्या चाहते हो? Oh my god no. लगता है Good night. एक्टिंग है No.